Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jingñiew ya ki vote jong ka election sya ka yeng dot bar thawan bat jong ka election MP Lok Sabha jong ka jala Andra Pradesh bat Odisha kadang Bteng na do ka prabajiman step jong ka South Tarik ujeliu arajar apusau. Ha ka Jingñiew vote nak benta ka election sya ka yeng dot bar thawan jong ka jala Andra Pradesh tar hadu ka san baji janmiet ka Telugu Desam kala yo Jingjob na arphau tali hi constituency bat dangtam ha ki shispa khatsan tali hi constituency. Kajana Sina Party kala yo Jingjob na santali hi constituency bat dangtam haki khat handle tali hi constituency bat ka BJP kala yo Jingjob na artali hi constituency bat dangtam na handle tali hi constituency ha Odisha pat ka BJP kala yo Jingjob na south tali hi constituency bat dangtam ha new phunru tali hi constituency ka Biju Janata Dal kala yo Jingjob na ka weka constituency bat dangtam na south phra tali hi constituency haba phai pat cha Jingñiew vote nak benta ke election Lok Sabha ha ka jala Andhra Pradesh ka badai ka jala ka badan ya arpusan tali ki constituency ka Telugu Desam kadang tam ka khat handru tali ki jaka bat ka Yuva Jana Shramika Ritu Congress Party kadang tam ha ki South tali ki constituency ha Odisha pat ka BJP kadang tam ha ki khat khandai tali ki constituency ka Biju Janata Dal lambat ka Congress kadang tam hamar ka wei ka constituency